Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. MLA ke North Shillong constituency ba Edelbert Nongrum hakar punru truk leber arajar pusau. Ulapha dega jingtho shu menteri ketrat boarding ke Sarkar Jela Abu Taher Mandal daga bekerpat ban kendria ya katarik ban khangya yagi kali limba ke jingking damsat ke ban sedang neruk kalai phoi truk leber arajar pusau. Lingba kani ke sithi ba Edelbert lakin tu ya menteri bon kendria ya kesengi ban khangya kali na jingking omyam sya ke sitruk ya yong arajar pusau nomor ba ke jing ut jing nam jong ki pat ba ki hap ban ya lingba kani ke jingking ha ke sengi umlei ke baha pakalai phoi truk leber arajar pusau na ke daw ke jing rakhe jong ki rungai kristan ya ki Easter Sunday. Halor ka order ka ba ka government kala play ani singi ba nadu lai phoi tarik matau march hadu pratrik kandon ke jing perking bar ke jing khang kat tu kat nepor ha go bede ban yai lim ba ka thika omnyam bridge nrei kumbui u nomi kmat ngai ke jero e government bakla persang ya ka ban marmot ya ni ka jingbu jingma lembaga ni ka jingking omnyam bridge nrei gam dakwa ban tuklar nrei hadin ba ki katukat ni ki pai ba ki phone ki wani kendo kamtam ki kristan ki kentu ya ka government lembaga minister ban lembaga jonga ba kumlungan yo ya ka ban pensmo ban pan ya ka ban reconsider kamtam be ani ka sngi ka ba dei ka lai phoi tarik ka bri ka Easter Sunday ka jimi pat uturai Jesus Christ ka mungi kristan ni rakhe ya ni ka sngi ka bri ka wei na pring ki sngi ka ba khrau te ha ka jing kiu ki rumit ka jing yar ki rumit le si ka ni ka surok kala bandon ka jing thot ka jing ko galo ka ni ka nongre mga bu ka jing terwa so minister concern ba kumno lada bu no ya sngi ka ban kham na du ka sngi sitarik matra no adu khanai tarik namar ka je pher ka de tang shi sngi namar ka dir bodi ka daw ka bom dei mungi pai ba namar ka di ka daw ka bang hapan simlu ka benta baniro halor ka ni ka jing marmat ndai ka hapan premru namar de ka sarkar ka bale kelut ka bale mala boros kata ha bidei barkati ka jingking damsai ka bangitip pakala expired ka bala kut kata ka jingim bar ka bala nangrem ka babu ka jing ti ka jing siir ka jingma ya ka ya ka yang ti mar ka daw ma kwa ban pen ma ini kentin ba the predicament arises is because due to the government decision to allow heavily loaded trucks exceeding 6 tons capacity to pass. They are all takanongrim balada ka government karon ka jikir clear na lembak por ka balit na lo balatip bani ka jingkin kalakut ka por jingim joka ban shakri bar kala remru aku juga por kanugan bu ka jinge lada ni palat ia ka 6 tons ban ya limba ka ti jingkin tin mar ta daw kam de ka jing bakala jong pai ba kam de ka bo pai ba har ma de ka jinge ka de ka government ka de ban sim jike khli tin mar ta daw ma kerpa ban ka kentu ya ka government le bo minister concern ba udai ban consider yani ka tarik khanang ban pensuk ya ki pai rumit ki ba rakhi yani ka si